Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kubli fi baro kini ki longki khubor ba manta kasngi. Ka khubor ka bapan sngau kendit ya ki paj ba nong chong shinong ka dorbar shinong lum siap. Ya ka khubor jong ka jinbrat klung hakali kit sunrum jong ka dorbar shinong. Kate ka jinja brat klung badang syukha kalong ha kapor prashteng ei. Ka kali kit nyut jong ka shinong ka balik lum nyut na ka dong san mari kat kum ki jing tha jong ka dorbar shinong ban lum. Ha ka jing shisha ka jing lum nyut ya kadong shan mari kade haka sengi sa jan hanrei lapan kenria no haka sengi palei ba unongnya kali lait haka sengi sa jan kumta ka dorba shinong kapan benakar kino banlum haka sengi palei thau bade ka sengi banja ya ka dorba shinong banlap ya ka jinja pan sujar hadin ba kinongnya ba nonglum nyut ki kendet haba kila yo ya kasong ka bapela na kasenduk kot bat hapo lasop da ka plastik badon kolong kate ka jinglap chong kinong lum nyut kala pen khimet ya ki kumta kila pentip syaki bor snong bat kasnong hareng kat kasang long kemi bat kisang samla kila ilai sya kate ka jinja kejaka ban kali perteu ka jinja bala berat ya kolong haka shinong lum siap kadai kasen kabaning kong ya kabaka dorba shinong kala shimkie ban leit man ki thluyeng ban kali nalong babret nyut nakaliang ka dorba shinong kila pentip no syaki bor pulit bat bor penyat distrik ban le yak badon kam nakaliang urang ba shinong lum siap urang ba apira kong phai ulai yathu ya kani ka jinja kalong bomla wan pedang ya ka kum ka jinja bat kum ka shinong bat kipaj ba no shinong ka penrem ya kani ka jinja Blend jatuh blend. Serang ni dai. Ni lah sudah dai periuk dah. Ish. Baik anu kelung. Ani ni telak dan try kilo lah kilo. Anu like kilo ada nu kelung. Adan mah. Ada mana? Baba. Apa fi start ni kali guna? Ya. Apa ba fi start ni kali sampai ai badan ni sampai ai. Dan ia baru start kali sudah ada. Sudah. Tengah por badan nyut. Apa dunyut. Apa ba piyo ai ni ka, yu piyo naka liang. Tanggan ni dalam nyut ong kilan ni. Tangan ni kilan situ. Lagi kita tengah ong roba badai nak tu di itu tengah tangan ni tangan teh. Mar mesti lah pernah ka bong ba kan ba julunyut ka dong la semari. Mut nang tai pion mai sini bai. Mut itu baik biar untuk dulu baik. Mut ka kali pimi ka theli. Kecil itu. Ka theli. Mana mut ba kala dan pa po kali. Gambar pok. Nombor ni. Mut pim pala ber identify mono ni kita ki beri trenyut. Lah bi tu dia tu jinjam ni. Jadi nakaliang itu ka double snow lum siap ringkat keseng samla keseng lum kemi baru kita iba belai mi ka jingja ka bala susi ka snow lum siap ka ba kelodon ke jingbret iwi klung ibang sukha idi senrang di nakaliang ka snow ba Mario jingtip na driver jo kalinyut makadon buta ka jingbret itai klung marmar nakaliang ka snow ilewan mi ilewan pet mat ilai rung man kitliwi bagin lihat iki ita gobret limlap ti henry nakaliang to drop snow na try gidang don sa kaway ka step ka bangin le ka ba ngin lap kita giba le
bat nakaliang do bos nong ni condemn ko ni kini jingle te mangimla ban pidiang hakim lang salang ma babon ki ki pak khun ki mi khun ndri gini ki ba yo pada ki berat te kalong ke kam ka pasang man le ko mi cekap ba imla ban pidiang aga sinong ka thau bat kerpa di ki kinong le makin don kata ka jing kan don kata ka jing yes ka jing tip le makin wan ban pendam no hasno bagi aipor ki kharar kanta bekin wan bani to hok ek kam belele ngida kerpat jur ki na tharai ba kimdei bandon kanu ke jing sofer bakin wan bani khando yingi nong pnya snong bakin wan ban IT no ledi tetang dagi ni ki tin kublisi ko ini iba ki border stick ki bor pulit ki lawan bande ya ka kam tam tuki ayu fidam ong halor kani ki jembom patlap ksai tina liang jong ki polis ki lawan dot ki lawan pem smai ki so ki lawan ban le ki ni lai train kat ka bod dun ka ki bod dun ka ai magi mingini don kat lem bat ki tina liang jong ki ru ki le ya ka kamram ka bodi ban le bat ki ru ki lomba naki kala biang ka to bikin le kila ngin senaka liang jong ka snong ni ta ni paksang ni kapag ngila nginiet hi ba ka jing sa kalpa ba kadi tak kalis nong kani kelaya lang te lawan do belfon ni ki nimtep su la kadi nasnong ne de sondre ki pai ba nimtep le wala kata ru ngin nakaliang jongi no punya snong te ngin nang ya le ban ya kli kini ki nong snong ngin lap yo don menunu ni ki ba le kam kita ki kam ti menta nakaliang do snong nginang sim skawi ka step ka ba teng e ye ki tu ki area ki ba de 100 ki nut tinggal try fin satip hi ke ba ni sale ni semua